Kani Kadigadrashan Meghalaya ban ngipiang sobhai phi baro shakani katup khobor menta ka janmit. Shabangin pai shi khobor ki babnya nginipet shwai ki mat ki bakongsan. On Pilat Menteri Rang Bak Dok Kari Narendra Modi, shispa khandai tali ki jat jingthung ki basai sok bha ki belak ban sha ya ka jinglong ka sun beneng bat ki batei met ha New Delhi menta ka si. Aipor ka Sarkar Meghalaya Khasi ya ka HPC Bandrai Khatdo ya ka Jingpin Kindria nakabenta ki Basyong Basa Harijan Colony. Syak kawang petrol bom umot dur jong UJN Bauri ubadon hadhan keti bat yok kem sanmut ki badon keti. Bat wer unong yelam ka tipra motha u pradyut Dev Barman ya ka jingatray lang hapdeng ki jat binriu kathan chatay lang ni. Ki khubor ki babnya Menteri Rang Bak Dok Kari Narendra Modi un pelat ya ki shispa khandai tali ki jat jingthung ki ba ai jingmi bha ki balak bansha ya ka jinglong ka sun beneng bat ki batei met ha nong ba Delhi menta kasngi ka jing pelat ka kenthop ya hendriu phawai tali ki jat jingthung ha ka ba lai phosau tali ki jat jingthung kum ki riu hadam ukba ukou bat ki jat shana bat arphong nyo tali ki jat jingthung ba kenthop ya ki so ki jhur bat ki jingber Umudi unya kenduk ru bat ya ki nongrep bat ki start sayan hakani ka jingelang. Ka Sarkar Meghalaya kala Aipor Khatsan sngi ya ki Harijan Panchayat Committee HPC ban pinbet ya ka jing e ka badangsa hakabaya day bat ka jingpin kendria ya ki laispa saupho arteli ki longyeng ha po Harijan Colony them yomaulong. U sembut Menteri Rang Bak ka jela uba sniaw bhalang dhar ulaong baka jingelang kabalong hinin kasngi hapdeng ka Sarkar bat ke HPC kalong ka basay so bat ukdo badon ki jing e ki badon kam banya kren shu bat ki seng ki bakham halor kum ka Shiromani Gurudwara Parbandhak Committee SGPC ya kani ka jingthmu ban pinkendria shaka jaka jong ka Shillong Municipal Board lasdang daka HPC Udhar ulapin tikna bakan omdon kanu ka jing tuklar nabar ka balaban kta ya ka jing terikam. Udukot jong ka HPC u Jagdeep Singh ulapin tikna bawatla ka jingelang kalong ka basay so Henry kidon kimat ki bedang don kam. Last 2 days, we should be the last 2 days, but since there is few issues, so the issue is very simple. They want to take everyone on board, so they request the government kindly give us at least 15 days from 2 days itself. So they will discuss some more higher organizations for this SGPT and SGPC. So then they will communicate to the government whether positive or negative reason. Chairman ka Indigenous Progressive Regional Alliance kabala tipru kum ka tipra motha u pradyut Dev Barman ulapin pau ke jingdon kam kabakar ki banweng ya ka jingwan buhai shnong na Bangladesh bat banyada ya ki jat binriu trai muluk jong ka than chatay lamik ngi India da ka ba ai hok e ka khendo ka syap bat ka bor ban kamai ka ji habakren hadin balawai ka jingelang ha Shillong jong ki shpotali ki Autonomous District Council Ulabanjur ya ka jingdon kam banyatrei lang ban pinbor ya ka Sarkar India bakan burom ya ka jingkular jongka ban minjur ya ka constitutional amendment ka basis pa arhosan ki council ki larai ru ban thau ya ka committee ka bayatrei lang ban sedang ya ka program banyatip mar kelyang ya ka kolshor nalor kata u Dev Barman ulapin pinpenaru ya ka jingthmu banshna ya ka English medium school ka bathamai hanot Tripura bat banshna ya ka office last month with the Union Home Minister Amit Shah, and we had asked him to honor the commitment given by the opposition and the ruling government that they will pass the 125th amendment as soon as they come to power. So we met them, completely all of them. We were as one team, we went and all the 10 district councils met the Union Home Minister. And today is a follow-up meeting to ensure that whatever commitments given by the Government of India is honoured in a time-bound manner. Hakaway ka jingja kabla jahin ne ka step Kirunar kila kawang daki petrol bom yo umot dur jong UJN Bauri
Ubadon Hakmat Kabauri Mansion dan Keti Shillong. Kitay ki petrol bomb kila bethay hadin bala de ya utay umot. Henry Omshim la julor jur. Kitay ki runar kila penjulor ru ya ka ATM kabadon hajan daki mau. Nakaliang jongki pulit kila kiam ya sangut ki beriu ki badon keti hakani kekam. Batla ujor ijahar ha lan umkra police station. Superintendent of Police U Sylvester Nongtinger ula pintikna baka jing tokit kadang ya chakmat. Hakba ki bor ki bedipet kidang yale banlap ye ki jing tmu bala pinlong ya kate ka kam thombor. Ka Hinyotrap Youth Council HYC kala dawa naka Directorate of Health Services DHS bat ka Meghalaya AIDS Control Society ban pinkinria no ya ka Oral Substitution Therapy OST Center hapo shitayo. Ka HYC kala ay jingmut ba ya kinongpang kibayo ya ka OST di banbu hapo ka jingpet ngor ka bajur. Ha ka jinglet jurip ka HYC kala lap bakati ka jaka kala kalalong ka jaka khai drog bat layathu bakidon ki kamtu nakati ka jaka sumar. Ke HYC ka lap ru ya ki khat laingut kinong di drog bat kiwi ki bawan syakati ka jaka da ka ba ai daw ban wat jing sumar. Ka kamram ka jongi ka de ban sneng man kraw ki hadin mangiyo ay tigi drugs bat kiwi ki yung ngithang ki kata ka de kamram ka jongi bat ka bar ka long ban kentu kan pham ki baki de ban kala bat ni ailat iki kumba fitep nakaliang jong kaseng hadu kani khlemat ka bamenta kumba khandai pho tam lani khandai phongut tam ki briu lengi khun samlang ila pha sakariap center ki badon hang tiapo asam ti yakini ki khalaingut ki badon menero ngila persang ban yakren ki ngilawat ya ki contact number jo ki bahing asem ki jongki bat kila don ki bahing asem ki ba mene hi kila stang ban phone ya ki paranong ilam ki jongi baki kwak ban yakendu kumnu ban penbet yakini khun ki ti ki jongki te ka kamram ka jongi ke de ban kentu yaki bakin kela bakin wan sya kalinti bakin ya sya kalinti ke bedai kena bakin lat nak ki jengkerni kata ka kamram ka bingilale yaki menero baro khalaingut. Ka Mirian Singkli nakashnong soalat temai haribhoy kalasay madan ya ka kambam sab kabayade bat ka cylinder LPG kabelasam da karibhoy gas agency kala kenno baki cylinder ki badai ban ne shibnai kimtre kam kumbala khmi lenti bat ka donru ka jinkhle kabapalat wat habalabu jingken ba kalong khatsan pon ar kilo henry ki cylinder ki bala test ki khia hado khat kindai pon prapho kilo hadin bala dep pindon kam ka kong Singkli kala ujor da ka ijahar shikipulit kanong po hakaba ula kentu ban tokit halor kini ki jing ujor. Kahanyotrap Youth Council HYC Maulai Circle kala penlong ya ka rally ban persha ya ka jing di drog hamaulai. Shillong hinin kasngi kani ka jingelang kalong kumshibenta ban yakhun persha ya ka jing di drog. Lawan banishim benta di samla pule, kinong hikai, kirang baashnong, kinong mikmat kasing samla maulai pelun, ki pulit, bat kinong yalam ka HYC. Hapok ka pangpedeng, say no to drugs. Kani ka rally kathmu ban pinsngotho iki samla, ban kirshan ya ka jingpin bha pat ya kinong di drug. Bat ban kentu ya ka imlang sa lang ban tuklar, bat ban rat dingkong ya ka jing di drug hanong ba Shillong, bat Shabaru. Ka Shillong Arts All Faith Forum kala rakhe ya ka lingkho sngidap ka basaw saw hinin ka sngi ha Ramkrishna Mission lat umkhra. Ka Director General Jongki Pulit ikong idashisha nongrang ilapin pau ya ka jingkirmen ba ka jilla kanang yo bor bat banweng ya ka jinge per jing jat benrio. Ila banjur ba klem ka jingye shongsuk shongsan ka jilla kamla ban poi shakithong jongka. Da ka bakentu ya ki dekot jongka forum bakin pindon kam ya kani ka sngi kum ka sngi ban perkhat. U President Jongka Shillong All Faiths Forum u Bishop Lingdo ulakdo ya ka jingkiu jongki jing e ha ka jat benriu bat jat benriu ha India bat ula banjur ba ka shongsuk shongsan ka dei banlong ka bahakmat e nakabenta ka sarkar bat ka imlang salang. It is what's natural to want the state to grow from strength to strength, to want our country to grow from strength to strength. And as Shillongites work together to achieve this goal, we learn to live with our differences, and we will be the example for the rest of the country.
ka Akashvani Music Concert ka Balalong Hasusutham Auditorium hanong ba Shillong kalapin i ya ka Sabrwai ka Jilla Meghalaya kumshibinta ban rakhe ya ka sngilat lo jongkari. Hakani ka program la khle lang ya ki jingruai idri bat ki jingruai ba jai jai. Bakentup ru ya ka jingruai idri e mere watan ki logo da u batei thamai nongrum. Ki nongruai bat ki kenhun ruai kani ka Jilla ki la ruai ya ki jingruai Khasi jantia bat garo. Ringkat ki jingruai de ki kenhun tem ba layalam da uba don bok lang dotling bat ka kong Gwened Alicia Maulong. U SP Dharkar u badai u Air Marshal ulong u kongsan bat ulai ro ya ka All India Radio Shillong. Nakabenta kani ka program da ka ba ai ka jingiro ba ka bor jong ka jingruai kala ban penyeso iki kolshor. Ki he sarkar ki bakentup ya u Ashish Bhatnagar ki layadon lang ha kani ka program. It actually was a very important part of our lives, whether it was for entertainment, whether it was for news, whether it was simply to have something as a presence along you wherever you were. And this was the time when even when you required to pay a license fee to have a radio. Of course, radios were much larger than you have today. And it is more and more possible to have more and more access to all such means and mechanisms of both entertainment and information. U Chief Justice ka Supreme Court ka Bangladesh u Abaidul Hassan ula nok kam hadin ka jingdawa persya jong ki samla pule ba on nok kam ha shwa ka shibaje janmit hakas ni sa jan baladem. Unong yalam ka Awami League u Mabubul Alam Hanif ula ai khuble ya ka sarkar thamai bashipor batkerpat bantem ya ka jingeki. Hakajuk kapor arpho khandai na ki sanphautali ki station police pulit ka Dhaka ki laple biang hadin ba u Inspector General of Police bethamai ula betha ya barok ki pulit ban beteng biang ya ka kam. U MLA Kamauhati uba marngar ula ai jingirap 10,000 tingka syaka kenhun yelek kai football ki Shinrang ki bahapok ka Khatsan Snem Karta ka Presbyterian Secondary School. Kabana nongjri ban ai jingkershan nakabenta ka jingishim benta jangki ha ka Subroto Cup. Kaban long habang gelo. Lasami kini khusnam ha ka khandai tarik unai nailar 8,000 arpusaw hanongjri. Ha kaba uba Bobby L Nongbet ubadai u District Sports Officer, Jong Karibhoy District, ulalong u Kongsan. U Bobby L Nongbet ulapin pauru ya ka jingkershan jong ka sarkar nakabenta ka lit kawan, ka jakasa bat kabam. Uba Charles Mangar, ula ai kuble ya ka ni ka kunhun, bat pin pauru ya ka jingkermen, bakin job ha ka jingilek kai. Nampak kos ni, andai ka ni ka urlong, imadon ke egi babula. Kababulay ula ai kerpang, nagamanda jami national victory. The session a big congratulations nagamanda jami ki players ki belai lekai ba. Namda ki coach ki team manager ki jami. Namda ki jingtrish nam ki jami ngimlapan poin katong. Mentang ini pet ya ka jinglong jingman ka sunbeneng hanong ba Shillong. Ka jingshit kalong arhosan degree Celsius bat ka jingkret kalong khanyo degree Celsius. Kajing skam ka hau kalong kendai posan nakashispa step bat hinyo pong riu nakashispa janmit. Kajing hap slap kalong hinyo pong riu milimeter kala bandon kajing hap slap kabamalumala bat kajing tit uperthat haki babun ki jakka. Shaban poi shika bukut jong khutup khubor nginipet biang sa shiseni ki mat ki bakongsan. On pelat Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi shispa khandai teli ki jat jingthung ki basai sok bha ki balak bansha ya ka jinglong ka sunbeneng bat ki batei met ha New Delhi menta kasmi. Aipor ka sarkar Meghalaya Khatsanski ya ka HPC bandrai khatdo ya ka jingpin kendria nakabenta ki basyong basa hapo Harijan Colony. Syak kawang petrol bom umot dur jong u JN Bauri badon hadhan kiti bat yok kem sanmut ki badon kiti. Bat wer unong yelam ka tipra mutha u pradyut Deb Barman ya ka jinget lang
hapdeng kijat benriu kathan chatei lamit ni. Tiparlok kat tungi lapoi syakabukut jangkutup kubor hadup mengne syambiang lasai kesngi kublei pi baro.